Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ki hynmen ki para kiba ïeit ha U Trai. Ki para bangeit, ki khun ba ïeit jong U Blei. Ki khun kiba siewspah ki jong U Trai. Naduh ki paralok parajor. Ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei. Bad ngi ainguh ïa U Trai. Ngi long kumne ha ka jingbha ka jong U Trai. Ha ka jingisynei ka jong U Blei. Da ka jingai ka jong U Trai ka la pyndap biang ïa ngi. Ka burom hi kaba ngi ai sha U Blei. Namar ngi tip ba ka long ka dei ka jong U Trai. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi. Nga wan sha phi lyngba kane ka YouTube channel. Nga ïoh ban duwai na bynta ka jong phi. Ki mat jingduwai ha kane ka por kaba kynta. Ngin duwai na bynta jong phi ki longkmie, ki longkpa. Kiba don ka jingkhuslai na bynta ki khun. Kiba don ka jingsngewsih na ka bynta ki khun. Kiba don kata ka jingpang mynsiem na ka bynta ki khun. Kiba don kata ka jingsngew kurmar jingmut na ka bynta ki khun. Ki don katto katne ki longkmie, ki longkpa ki phone ïa nga. Duwai na bynta ki khun jong ngi. Ki la ngam ha ka dih kiad. Ki la im ha kata ka jingim kiba ïaid awria. Bad ka jingim jong ki shah ngat ruh ha u drok. Ki kmie ki kpa ba plie ki khuslai. Haduh ba kim ïoh thiah shuh. Ban bam ja ruh kam bang shuh. Nga la kyrshan ha ka jingduwai na bynta ka jong ki. Te ha kane ka por ruh ngan kyrshan ïa phi ki longkpa ki longkmie. Da ka jingduwai U Trai un ïarap ïa phi. U Trai un leh isynei ïa phi. Da kata ka bor ka jong U Blei. U Blei un ïarap ïa phi. Phi lah ban hikai ki khun jong phi. Phi lah ban sneng ki khun jong phi. Phi lah ban ïalam ïa ki khun jong phi. Ba u Soitan ba un ym ïoh ban tuh ïa ki. Kaba ar ngin ïa duwai ha kane ka por kaba kynta. Na bynta jong phi. Naduh ki longkmie, naduh ki longkpa, naduh ki khun samla. Kiba sngewsih na bynta ki jingpang jingshitom ba don ha dkhot met jong phi. Phi khuslai ba kane ka jingpang jingshitom ba don ha dkhot met jong phi. Phi sngew jynjar kane ka jingpang jingshitom ba don ha dkhot met jong phi. Phi sngew kurmar jingmut ba kane ka jingpang jingshitom kaba ka teh ka khum ïa ka dkhot met jong phi. Ha kane ka por ngan duwai na bynta ka jong phi. Ba U Jisu un pynkhiah ïa phi. Bad kane ka jingpynkhiah ka jong U Blei phin ïoh pdiang ïa ka. Ha kane ka por nga ngeit, phi ruh ngeit da kata ka dohnud jong kata ka jingngeit ka jong phi. Ba kane ka jingpynkhiah jong U Blei kan wan na ka shuki syiem ka jong U Trai. Ba kane ka jingpynkhiah ka jong U Blei kan wan na kata ka hima ka jong U Blei. Ka jingpynkhiah ka jong U Blei kan wan ryngkat kata ka bor ka jong U Trai, ka bor Blei ha ka jingim jong phi. Phin ïoh khiah janai. Namar ka jingpynkhiah ka dei ka jong U Blei. Te shuwa ba ngan duwai mynta jong phi, nga ai khublei phi baroh uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba long Jisu Khrist. Nga pdiang ïeit ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por, ïa uwei pa uwei baroh da ka jingïeit ka jong U Trai jong nga u long Jisu Khrist. Ha shuwa ba ngan duwai mynta jong phi, nga kwah ban ïasyllok ïa phi ki longkmie, nga kwah ban ïasyllok ïa phi ki longkpa. Ko ki longkmie, ko ki longkpa, phi khuslai, phi sngewsih, phi sngew jynjar, phi sngew kurmar jingmut na bynta ki khun jong phi. Ka daw ka long ba phi ïohi ïa ka jinglong jot jong ki. Mano u pynjot ïa ki phi tip? U Soitan u pynjot ïa ki. Te balei ba u Soitan u ïoh lad ban pynjot ïa ki? Namar u la ïoh ban tuh ïa ki. Namar u Soitan hi u dei u nongtuh. Pule kata na Gospel jong u Ïoannis 10 lynnong, ka dkhot kaba 10. U nongtuh haba u wan, ym dei tang ba u tuh, u pynïap bad u pynjot de. Kine ki khun phi tip kaba don bad phi, ki dei ki jingai jong U Blei. Ïa ba U Blei u shaniah ha phi, ki dei ki jingkyrkhu, ki mynsiem kiba kordor bad kiba remdor. Une u nongtuh ba dei, balei ba u ïoh ban tuh ïa ki? Ko ki longkpa, phi tlot ha ka jingduwai, phi tlot ban im bad U Blei, phi tlot ba kata ka jingim jong phi ha kata ka jingïadei bad U Trai. Phi tlot ba phin shah ha kata ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong phi. Phi tlot ha kata ka jingim kaba kynja mynsiem. Dei te ka daw une u nongtuh u ïoh ban wan ban tuh ïa ki khun samla. Ko ki longkmie, ko ki longkpa, Ka daw na phi ki long kpa, ka daw na phi ki long kmie. Te nga ïawer ïa phi naduh mynta. Kylla ba mut. Pan map ïa ki jingryngkang jong phi. Pan map ïa ka jingpalat jong phi. Pan map ïa ka jingduna jong phi. Naduh mynta, wad ïa ka lynti jong ka jingpynim. Wad ïa ka mon jong U Blei. Wad ïa kata ka lynti ban pynpoi ïa phi ha bneng. Ynda phi la shem ïa ka mon jong U Blei, ynda phi la shem ïa ka lynti jong U Trai, ynda phi la shem ïa ka lynti jong ka jingpynim, ynda phi la shem ïa kata ka lynti ba phi sngewthuh ban poi ha bneng, nga ong ïa phi, hangta phin nang ban tip, hangta phin sngewthuh ban hikai ïa ki khun, ban ïalam ïa ki khun, ban bsa ïa ki khun met bad mynsiem. Te ki khun jong phi ruh kin bud ïa kata ka jinghikai jong phi, kin bud u dienjat ka jong phi. Ha kane ka por nga ong ïa phi, wat khuslai, wat sngewsih, wat jynjar, wat sngew kulmar jingmut. Wan ha U Trai da ka dohnud, wan ha U Trai da ka mynsiem, wan ha U Trai da ka jingim jong phi baroh. Pynrit ha ki kjat jong U Blei. Shisha, lada phi don ka mynsiem kaba jingkit, lada phi don kata ka mynsiem kaba don ka jingkitkhlieh ïa ki khun jong phi, pynrit ha U Trai, pyndem ha U Blei, pynlong ïa lade kum u khunlung ha khmat jong U Blei. Ai ba ki ummat jong phi kin da sait ïa ki kjat ka jong U Jisu. Phin ïohi ka bor jong U Blei. Phin ïohi ki kam bah jong U Blei. Phin ïohi ki kam kiba khraw jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid un leit ban ïarap ïa ki khun jong phi. U Mynsiem Bakhuid un leit ban ktah ïa ki khun jong phi. U Mynsiem Bakhuid un leit ban kren ïa ki khun jong phi. Kin kylla kaba mut. Kin ïeh noh ïa ka lynti jong u Soitan. Kin ïeh noh ïa ka dih kiad. Kin ïeh noh ïa ka kam awria. Kin ïeh noh ïa ka drok. Phin ïohi kam ba phylla jong U Blei. Da ka jingduwai phin jop ïa ki. Ka jingduwai ka ktah ïa ki mynsiem kiba kordor. Ka jingduwai ka don ka bor, ka jingduwai ban pynphai ïa ki mynsiem kiba kordor. Da ka jingduwai ka jong phi ki long kpa, da ka jingduwai jong phi ki long kmie. U Jisu u kren ïa ngi na ka Gospel jong u Lukas 18 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong. Te u la kren ka pharshi ïa ki shaphang kaba ka dei ki ban ïai duwai bad ban ym man thait shuh. Ko ki long kmie, ko ki long kpa, wat pynkhuslai, wat pynkulmar jingmut, wat pynjynjar ïa lade. Wan da ha U Trai da kata ka jingduwai. Phi hikai da ka bor briew jong phi. Phi kren da u thylliej briew jong phi. Ka dang kren ka dang sniew. Ka dang kren ka dang jur ka jingsniew. Hynrei lyngba phi wan ha U Trai, da kata ka jingpynsleh jong U Blei phin kren. Da ka jingdon ryngkat jong U Blei phin kren. Da ka bor ka jong U Blei phin kren. Phin ïohi ki kam kiba phylla jong U Blei ha ki khun jong phi. Ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, nga ïeit ïa phi naduh ki long kmie ki long kpa. Nga burom ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Nga kwah ban kyrshan ïa phi ka jingduwai ba phin jop ïa ki khun jong phi sha ka jingkylla kaba mut. Ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai nangne ba phin jop ïa ki khun jong phi sha ka jingkylla kaba mut, sha kaban tip ïa U Trai, sha kaban sheptieng ïa U Trai, sha kaban ïeit ïa U Trai, sha kaban shakri ïa U Trai. Ba ka longïing ka longsem jong phi, phin nang ban tieng burom ïa U Blei, phin nang ban shakri ïa U Trai, ba phin nang ban pyndon burom ïa U Trai, phin nang ban leh burom ïa U Trai ha ki ka sem ka jong phi. Ha kane ka por ngan duwai na bynta ka jong phi. Ngan duwai na bynta ka jong phi ruh, kiba sngew jynjar na bynta ka jingpang ka jingshitom, kiba sngew khuslai na bynta ka jingpang ka jingshitom, kiba sngew lynga na bynta ka jingpang ka jingshitom ka jong phi. Phi sngewsih na bynta ka jingpang ka jingshitom jong phi, ka long ba dih dawai katno katno ruh kam ïadei dawai. Dih dawai katno katno ruh kam ïadei dawai. Ka don ka dawai kaba bha tam. Ka don ka dawai ka bym lah ha kata. Ha kata baroh ka long kaba lah. Kaei kata phi tip? Ka snam jong Jisu. Haleluya. Phi dih dawai katno katno ruh phim ïoh khiah. Kam ïadei dawai kata ka jingpang jingshitom jong phi. Ka don ka dawai kaba khraw bad kaba khor bha. Ka long kaba khuid. ka long kaba kyntang tam, bad ka long kaba im, bad ka long ka don ka bor shisha. Kata ka dei ka snam, ka snam, ka snam ka jong U Jisu, kaba khuid, kaba kyntang, kaba im, ka don ka bor. Ha ka snam jong U Jisu ka don ka jingpyllait. Ha ka snam jong U Jisu ka don ka jingpynkhiah. Ha ka snam jong U Jisu ka don ka jingpynkhuid. Ha ka snam jong U Jisu ka don ka jingmap. Ha ka snam jong U Jisu phin ïoh long shisha ki khun jong ka bneng. Ha ka snam jong U Jisu. Haleluya. Ka dei ka dawai kaba khraw bha, kaba don ka bor bha. Ha kane ka por ngi duwai na ka bynta ka jong phi. Wat khih khuslai, wat sngewsih, wat jynjar, wat kthang mynsiem. U Jisu um shah ïa phi kum kata. U Jisu khang ïa ngi. U Jisu ong na Gospel jong u Ïoannis 14, lynnong dkhot kaba nyngkong, wat pynkhih khuslai ka dohnud jong phi. Ngeit te phi ha U Blei, u ong. Ngeit ha nga ruh. Kane ka doh jong ngi, kane ka doh jong phi, lada u bahok ruh un mad ïa ka ki jynjar, ki jingpang jingshitom, lada u bapop ruh un mad ïa kane ki jingpang jingshitom, ki jynjar ha ka doh. Phi mad, phi shem ki jingpang jingshitom, ki jynjar, ki jingïaleh, ki jingeh ha ka doh phin shem. Kawei nga ong ïa phi, lada phi kwah ban ïoh khiah da met bad mynsiem, wan ha U Jisu. Wan da kata ka jingim kaba shisha jong phi. Wan da kata ka dohnud kaba shisha jong phi. Wan da kata ka phi tip ba U Jisu u lah te ban pynkhiah ïa phi. Wan da kata ka jingim ba phi tip ba U Jisu u lah ban pynkhiah ïa phi. U lah ban ïarap ïa phi. U lah ban leh ki kam ba ha phi. U lah ban leh ki kam kiba khraw ha phi. U lah ban leh ki kam kiba phylla ka jingim jong phi. Wan da kaba ngeit ïa kata. Ong U Jisu u lah. Ym don kaba ym lah U Jisu. Wan da kata ka dohnud. Wan da kata ka mynsiem. Wan da kata ka jingim ha U Trai. Te U Trai u pdiang sngewbha ka jingwan aiti ka jong phi. Um ju kyntait, u pdiang sngewbha. Haba phi wan ha U Trai, wan da kaba ong, Trai, map ïa ki pop jong nga. Trai, pynkhiah ïa ka mynsiem jong nga. Lada ka mynsiem jong phi kan da ïoh khiah ha U Trai. Haleluya. Kane ka jingpynkhiah ka jong U Trai phi tip, phin long kiba khiah kumno? Ka mynsiem jong phi kan lait ïa, kan lait ïa kata ka jynjar, kan lait ïa kata ka jingïap, kan lait ïa kata ka jingkordit. Kata ka dei ka dujok. Lada phi ïoh khiah, phin ïoh mad ïa ka jingpynim, phin ïoh mad ka jingsuk, phin ïoh mad ka jingkmen ha ka hima ka jong U Trai. Ha ka doh te ngi lah ban pang, ngi lah ban shitom, ngi lah ban jynjar, ngi lah ban kordit, ki shibun phin shem ha ka doh. Tang ba lada khiah ka mynsiem, kata ka jingsuk kaba junom la junom, ka jingkmen kaba la junom junom, bad kata ka jingpynim ka long kaba ym don jingïap shuh ha ka hima jong U Trai. Te ha kane ka por ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai. U Trai un da pynkhiah ïa phi met bad mynsiem ha kane ka por kaba kynta. Kine ki ar tylli ki mat ha kane ka por ngin ïa duwai na bynta ka jong phi. To ngin ïa leit lang, ngin ïa pyndem lang ha jingïaduwai lang ha kane ka por. To ngin ïa duwai lang. Haleluya, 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 haleluya. Trai, nga duwai na bynta ki long kpa. Nga duwai na bynta kine ki long kmie. Nga duwai ko Pa na ka bynta ka jong ki. Namar shisha, A Blei, ki khuslai na ka bynta ki khun. Ki khuslai ko Pa baieit na bynta ki khun jong ki. Trai Jisu, ki sngewsih na bynta ki khun jong ki. Ki ïam ba ki khun ki jong ki. Ki khia ka dohnud, ki khia ka jingmut jingpyrkhat. Trai Jisu, ki kthang mynsiem ba ki khun jong ki ki la sakma, ba ki khun jong ki ki la jot, ki la ngam ha ka drok, ki la ngam ha ka kiad, ki la ngam, Trai, ha ki kam awria, ki la sakma, Jisu baieit jong nga. Ïarap ïa kine ki long kpa, ïarap lem ïa kine ki long kmie ko Trai. Isynei ïa ki, sngewsynei ïa ki, A Blei jong nga. Trai Jisu baieit, Isynei ïa ki ko Pa. Kin shap ïa kata ka lynti jong ka jingpynim ka jong me. Kin shap ïa kata ka lynti ka jong me. Kin shap ïa ka mon ka jong me. Kin shap ïa kata ka lynti jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Kin shem ïa kata ka lynti ban poi sha bneng. Trai Jisu, nga duwai ïarap lem ïa ki. O Jisu, isynei lem ïa ki. Sngewsynei lem ïa ki ko Pa. Plie wang ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Plie wang ko Trai ki khmat ba kynja mynsiem. Plie wang ki shkor jong ki. O Jisu, buh ha ki, A Blei, kata ka dohnud. Ka dohnud kaba shemphang. Ka dohnud kaba sngewthuh, A Blei ba ïeit. Ban hikai ki khun jong ki. Ban kren ïa ki khun jong ki. Ban hikai ïa ki khun jong ki. Ban kren ïa ki khun jong ki. O Jisu, ïarap lem ïa ki Jisu. Isynei lem ïa ki Jisu. Pynkup ïa ki ko Trai da kata ka bor kaba na jrong jong me, Blei jong nga. Pynsleh ïa ki lyngba kata ka ding ka jong Mynsiem Bakhuid jong me Jisu. To kyrshan bor ïa ki ko Trai. Pynshait bor ïa ki, Blei jong nga. Trai, kin jop ïa ki khun jong ki sha ka jingkylla kaba mut. Trai, ba kin jop ïa kine ki khun jong ki sha ka jingkylla kaba mut. Ïarap Trai ïa ki, isynei, A Blei, ïa ki, sngewsynei Jisu ïa ki. Nga duwai ko Trai, naduh kine ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kiba don ha ka jingpang, ba don ha ka jingshitom, kiba khuslai na ka bynta ka jingpang, kiba sngewsih na ka bynta ka jingpang jingshitom, kiba sngewjynjar na ka bynta ka jingpang jingshitom ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka kynta ko Jisu ba ïeit, ïarap ïa ki, Blei jong nga. Ban tap ïa kane ka snam ka jong me Jisu ba ïeit jong nga, Trai. Ban tap ïa kane ka snam ka jong me Jisu ba ïeit jong nga. Trai, nga kren ïa ka jingpynkhiah. Nga kren ïa ka jingpyllait. Nga kren ïa ka bor ka jingpynkhiah. Nga kren ïa ka bor jong ka jingpyllait. Kane ka kynta kan long ka jingim ka jong ki ko Pa ba ïeit jong nga. Kin ïohsngew kane ka bor ka jingpynkhiah. Kin ïohsngew kane ka bor ka jingpyllait ka jong me ha ka jingim ka jong ki. Ïarap Jisu ïa ki. Isynei Jisu ïa ki. Sngewsynei Jisu ïa ki. Haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Trai, me la pynkhiah ïa ki met bad mynsiem. Trai, me la pynkhiah ïa ki met bad mynsiem. Kumne ki la ïoh pdiang shisha ki kam bah ki jong me. Kumne ki la ïoh pdiang shisha ki kam kiba khraw jong me. Kumne kin ïoh pdiang shisha ki kam ba phylla ki jong me. O me long shisha uba khraw. Ka bneng ka long ka khet jong me, ka khyndew jaka ïa ka kjat jong me. Ha kane ka kynta, A Blei, kin ïohsngew kane ka bor ka jingdon ryngkat ka jong me. Ko Trai, nga duwai, A Blei jong nga, kin ïohsngew kane ka bor ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka jingim jong ki kane ka kynta, A Blei jong nga. Haleluia. Kin ïohsngew kane ka bor ka jingdon ryngkat ka jong me, kane ka bor jong ka jingïarap ka jong me, ka jingim ka jong ki. Kin ïohsngew kata ka bor Blei ka jong me. Haleluia. Ka la tuid ha ka jingim ka jong ki ko Blei jong nga. O Trai, kane ka kynta nga ngeit me la ïohsngew jingduwai jong ngi. Me shah shkor jingduwai jong ngi. Khublei shibun Jisu. Ka burom nga ai sha me. Kyrteng Jisu. Amen. Amen. Nga ngeit ïa phi ki long kmie ki long kpa, U Trai un ïarap ïa phi. Phi lah ban jop, phin jop ïa ki khun jong phi sha ka jingkylla kaba mut. Sa shisien nga ong ïa phi ko long kmie ko long kpa, wat pdiang ka jingkhuslai, wat pdiang ka jingsngewsih. Namar ka jingkhuslai, ka jingsngewsih kim dei ki jong U Blei, ki dei ki jong u Soitan. Te wat pdiang ïa kine. Phi don jingsngewkhia mynta ïa ki khun jong phi, pyndem ha ka jingduwai ha U Trai. U Trai un leit ban ktah ïa ki. Ka jingduwai ka ktah ïa ki. Phi don jingpang jingshitom ruh, wat pdiang ka jingkhuslai, wat pdiang ka jingsngewsih, wat pdiang ka jynjar. Namar kine kim dei ki jong U Blei, ki dei jong u Soitan. Kyntait ïa kine. Pdiang ka jingngeit. Pynïoh ka dohnud kaba skhem, kaba ngeit ha U Jisu khlem da kynran dien. Kynmaw, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Un pyndap ïa phi. Phin ïoh pdiang ruh ka jingdap jong U Blei, ka bor ka jingpyllait, ka bor jingpynkhiah. U Trai un kyrkhu ïa phi.